Executive Committee juga Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapan mi ya ka hukum bakala sedien ringin lani suspend shipor ya ulengdo ka hima soyong ba bashampang thaba na kashuki sanshar ya ka te ka hima lengdo nada usnem arajar kharkhandai ka Joint Action Committee jengki khun ki hajar ka hima kila od bat ujor sha ka KHADC halor ki jingbam biang ka sanshar khadar ha ka jingpenya jeng ulengdo bashampang thaba ya ka et ka hima soyong ka KHADC kala thung bat pen kup bor shipor ya ubasi polong Deputy Secretary ka KHADC ban pen ya ki kam ki jam joka hima soyong tar hado banda pen mi hukum da kumoi pan tementak sgi nak liang jongi kum ka Joint Action Committee kun ki hajar jong hima soyong ka ba nilawan ban sim ni order na ko susun kalau ka jing suspend no yo ba sampang thaba ba dei lengdo jong hima soyong kadai ka jing suspend jong ka susun kadai halor ka dong rimba ila ujor na dus na maja dai ter hadu ni isi ladap ka ba nak liang jongi ka advice ka Joint Action Committee kun ka jasot hima soyong ila ujor halor ki jingle thumur jong u halor jingle be an de ri jong u ha sisa kadar ko hima soyong yana ta kadau mentaka artarik Disember ajar pat nak liang kan susun ka pendi ya kan ka order ba kala suspend no yo ba sampang ya hadu bandala depan ban pendap nomor ba kumbalong mentahi nak liang kan susun kala thung administrator ya u ba use yu ba si polong me administrator pun cencar pun pek ya jar kadar ko masyong hadu banda ni berbenda dokumen pak ke bana liang susun apa pendap ikam habide bat kajing inquiry bat klik pat ke banda Nei kada kajing suspension sila. Kajing suspend hi kadai kibun ba akidau hi kiba ya ujor kawi neki kadai halor ka jing bom biang karukom sincar kadar kata kamut ba nah ka appointment order ka bana kalian kunjul labu ong ba dai bandon ka bodjat mal usnam ndrei uleng do ba sapang thaba ha ka jing lok leng do jugu sama penbiang satya ya ka bodjat ta de kawi sawai pat na kalian kan susul kala penmi ka jing betha ba kine ki hima ki dai ban thung yo pi yo handai kat kumba ka long pat ni me uba sampang thaba sama don pi yo nak ta kada hafot bang hipan RTI mangi nak liang uba sampang thaba usula sanji la de kum leng do om pi yo kita ki artli ki daw ki ban lang sul ka kala suspend u handai ki bon pat ki daw habai dai bat ka jing bom yo sanat ki rang ba sunong habai dai bat ka jing ya turmur put usam ko ka hima bat kiwai ki bun ba ki daw ki bang ya kan nak pos pol ujor pos